khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Umshngam Beats Aqua na Mawlai Mawroh ha ka jingdap 5 snem jong ka. Ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad, Shillong, bad ka Orange Nissan Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ka 4 tarik u Nohprah ka dei ka sngi ba ka sorkar jylla ka la ithuh kyrpang ïa ki nongrep ha kane ka jylla, bad ha kane ka sngi ki nongrep kiba don ha ki bynta bapher bapher jong ka jylla ki la rakhe ïa kane ka sngi jong ki kaba la tip kum ka Meghalaya Farmers Day. Ha kane kajuh ka sngi ki nongrep jong ka Shella Bholaganj C&RD Block ruh ki la pynlong ka jingrakhe ha Sohra Civil Subdivision kaba la pynïaid da ka Hill Farmers Union Shella Bholaganj Block. Ha kane ka sngi u SDO Civil u la long kum u kongsan, ha kaba la ïadon lang ruh ki officer na ka tnat ka rep ka riang bad na ka tnat veterinary. Haba kren ha kane ka jingïalang, ka Sub-Divisional Agriculture Officer ka Kong B Mukhim ka la pynpaw ba na ka tnat ka rep ka riang kim kwah satia ban ithuh ïa u synsar kum u mar rep, namar ba u synsar u dei u jait jingthung uba pynsniew ïa ka khyndew, hynrei ka la ong ba ha u snem ba la dep ka sorkar ka la kheiñ mar rep pynban ïa u synsar na ka daw ba ki la don bun ki jingshah pynbor. Agriculture, ngim kwah ka sorkar kan pynlong mar rep, ka sorkar kan pynlong mar rep ïa u synsar. Namar ba ka jingjynjar jong ka khyndew ba rep ïa u synsar, ka dei kaba jur. Te hynrei ha u snem ba la dep pat, na ka daw kiba bun ba la pressure ïa ka government, ka government ka la ñiew ïa u synsar ba u dei u mar rep. Te ïa ki ïalam ïa ki ïa ba u synsar u dei uwei u jait jingthung uba pynsniew bha ïa ka khyndew. Te lada nga peit kum sha ki thaiñ jong ngi, la ïeh lut ïa kane ka jingrep krai. Ka jingrep krai truk, ka jingrep sri, jingrep baroh. Mynta ka la thung lut da u synsar. Hajan synsar ki thung jingsoh. Utu u synsar uba im ha ka khyndew, hynrei da 30 meter sha krai u dang kjit da ki khit jingim ïa ka um kjit, namar utu um lah ka jingim lem bha. Ba u synsar ki ai bam ïa u synsar. Te nga tharai phi u nongrep, phi sngewthuh kham bha. Dei. Te tang ba ka sorkar ka pynbna ïa u synsar ba u dei u mar rep. Te nga tharai ba lada ka sorkar ka la pynbna ïa u synsar ba u dei u mar rep, ka don la ka jong ka sorkar. Te namar ka dor kaba ong te ka dor ka long fluctuate. Te nga ruh na ka ïing jong nga, em, nga kwah ban kyntu ïa ki nongrep, nga la dei ki jaka ba long ban rep kiwei pat ki jait jingrep, wan bun ha ïa u synsar. Ko ïa pisa ngi ïoh na u synsar. Da ka jingdon jong u synsar, ki ïing ki pat ki dulan ki nongkyndong jong ngi, ki pynrei skul ki khun, ki pahu ki pahai, ngim lah ban len ïa kata. Dei, hynrei pat phi hap pyrkhat pat ïa ka lawei jong ki khun jong phi. Hap pyrkhat ïa ka lawei jong ki khun jong phi. Wan pyrkhat ïa ka lawei jong phi ba mynta. Hynrei pyrkhat ïa ki khun ki ksiew jong phi. Pateng na ban na wan. Ka Batesi TV ka la ïoh ruh ban ïakren bad u General Secretary jong ka Hill Farmers Union Shella Bholaganj C&RD Block, u Bah Edmund Khongsia, ha kaba une u nongïalam u la batai ïa ki jingeh ba ki nongrep ki la ïakynduh bad kumno ba kane ka seng kan ïaid shakhmat ha ki sngi bad ki por ki ban sa wan na ka bynta ka jingmyntoi jong ki nongrep. Kaba nyngkong duh ka dei kaba ngi kwah ba ka sorkar kan ithuh noh ïa kane ka sngi jong ngi ba kyrpang ha kane, ha une u snem mynta bad kan ïa long ruh man la ki snem hi kum kane ka sngi ba kyrpang mynta ki nongrep. Bad kaba ar pat ka long ba ngi kwah ruh ba ym dei te ba ngin shu ïa kmen tamasa ïa kane ka sngi kaba nyngkong duh kaba ngin rakhe ïa kane ka sngi ba kyrpang jong ki nongrep mynta ka 4 tarik. Hynrei ka dei ban don ruh na ka liang jong ka block hi, na pdeng ki officer na ki department bapher bapher ba don hapoh kane ka block Bholaganj, ba kin ai ruh sha ki nongrep ïa kata ka jingai jingmyntoi, la ka long ha ka kam rep, ha ka kam ri jingri, la ka long ha ki skim na bynta ka jingtwa khyndew, la ka long ha ki skim ha bynta ka jingtwa ka jingwan shop jong ka mariang, la u slap na kano kano ka jingpynjot jong ki bor jong ka jaka khamtam jong ngi shane ka dei ka jaka kaba slap ha Sohra, kane ka Shella Block hi baroh kawei. Bad kumjuh ruh ba ngi kwah ruh ba na ka liang jong kane ka tnat kaba don hapoh kane ka block jong u BDO hapoh Sohra ba un buh lane un ai kata ka jingïarap kaba kyrpang duh, khamtam ba un mang ruh ïa ka skim kaba kham kyrpang ruh mynta ka u snem 2020, 2021. Bad ba un pynbna ruh ïa kane ka sngi jong ki nongrep kum ka sngi kaba kyrpang kaba ha kano kano ka sngi kaba u lah ban ai jingïarap na ka bynta jong ki nongrep kiba khamtam kiba shem jynjar shem lanot ha kane ka block ka jong ngi. Ba ngi kwah hi ba na ka liang jong ka sorkar, minister ba peit ïa ka department jong ka rep ka riang, bad kumjuh ruh ïa u block officer, development officer ba don hapoh kane ka Shella block, ba kin ai kano kano ka jingïarap, khamtam eh kaba ngi dawa eh ka long ba lada jia ba wan kino kino ki jinglanshop jong ka mariang, lane lada don mano mano ba shem jingeh jynjar khamtam ha ka jingïap tram, ki soh, ki tympew, ki diengkwai, kumta ter ter, ba mardor hi haba na ka liang jong u rangbah shnong jong kito ki shnong bapher bapher ki la leit buh ka application hapoh ka department ka jong ki khamtam ha block, ba kin sngewbha hi ban ïarap noh marmar hi. Kane hi ka dei ka jingthmu ba kyrpang hi jong ngi ki nongrep. Na ka liang jong ngi kane ka Shella block, haba ngi la sdang ban ïaid lynti la shi snem tam mynta, la long 15 tylli ki bnai kiba la ngi ïaid, ka long kam pang ngi da shem ïa kita ki jingeh ki jingjynjar. Hynrei mynta ka kynti kaba ngi la pyni sha ka lad, sha kine ki lad pathai khubor khamtam eh ha kane ka sngi ba kyrpang jong ngi, lada na ka liang jong ki officer kim lah leh ei ei na ka bynta ka kam ka jingeh jong ngi ki nongrep sha kane ka thaiñ, kata ka mut lada ngi buh kino kino ki application lada kim leh ei ei, na ka liang jong ngi ngin pynlong beit kino kino ki jingïakhih kumba long sha kiwei kiwei beit ki jylla. Kawei ba ngi pruid dak hangne ruh ka long haba ïadei bad kane ka block ka jong ngi, nangne shakhmat na ka liang jong kane ka Hill Farmer Union hapoh ka Shella block HFU, ngin ym shong pli kti, hynrei ngin hiar hi ban ïaid ban pynskhem na kawei ka shnong sha kawei pat ka shnong khamtam ïa ka unit. Bad kaba ar ka long ruh ba ngi kwah ruh ba ngin pynlong ka awareness program khamtam eh ha kaba ïadei bad ka rep ka riang bad khamtam ki bri jingri, ba kin set up ïa kito ki jaka khamtam ki don kito ki shnong kiba donkam ban leh ïa kane. Nangta bad dei ka long ruh ba ngi kyntu ruh ïa ki rangbah shnong ba kin ïatreilang ryngkat bad ngi bad ngin ïawer ruh ïa ki ba ngin nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa kane ka HFU ha man la ki area ki kyntoit jong kane ka block ka jong ngi ba don hapoh Shella.